Khublei pi ki perlu pi jengah mentagasi di video ke bakarpang nakamenta jumpi. Bon sen kajia haga ji imjingi bahabang shin ni ki kot jingi bahabang persyang men pule ki kot jingi istang masam thia istang man feel boring istang man wan no kita ki distraction ka jing penwit bat ngimla sho bar concentrate haga jing pule jingi bat ladang ngimla men pule ka jing nang jing sta jingi ro kan hier suki par kumta ke imlang salan jingi kamla ban ki bon ki bakalinga ya kan ko ke jing kli balai pimwan ra ya ka jing kai ka awareness hapoh jing imlang salang hendringa oi ki nam kwa ban wan ra ya ka awareness program hapoh jong imlang salang nam kwa ban penshit ya ki samla jongi ban ya mi ba ban ya persya ya ka sarkar ban persya ya ki imlang salang nam kwa ya kata hendrai ka jing hikai jonga kalong ka jing te i marwei shimet larfi snap ya ka jing hikai hapoh jong ga chanan jonga shishangan ong pi ba ka jing im jong pi marwei ka stang shwana marwei stang shunanga kan long ka bakalla mentaka singan IP yaki sandali ki tips dan tricks ba kumno pin pule yaki kot jumpi bat la pi bot yaki ni ki tips jonga shisha ngan garanti pi ka jing pule kot jumpi kan long productive and effective kan long ka ba seiso khlem plan yaka por pi in one by direct sha ka banta jong ka video jumi ka banta ka banangkong ka JAKA ka bangisyo bonusen ka jia ka ba hakapor bangi pule kot ting ni pule kot da kabat hia ting da kabat shong ting da kabu ket sajrong kli shipo bar kum ta ter bar ka position jong ka jing pule kot jingi ka khata bha ya ka concentration level jingi kum ta hakapor bangi pule kot bu bha ya ka mit anta bu bha ka kot bar kham tam ya ka JAKA ka bangi sho mar la dangi shong ya JAKA ka ba tang chipang kala sokrai ka majingi bar da sokrai ka majingi imla sho ban concentrate kumta habaka herno kata concentration level jingi kumta kata ka jimpule jingi kamlong ka basiso kumta nangkong beton kame long ka JAKA shong ka bangi shong hakapor ka bangi pule kot bar harangkat dong kata ka phone hakapor bangi pule kot ka phone ni deban pencengai nangi imdi ban bo hajan jingi ilawan off ya ka mobile data lani ilawan bo ya ka silent mode kata ka long nangkong kumta ka ba kapor hakapor ka bangi pule ki kot jingi bonsen ni pule lenter arphom net life home net steng ngata sikanta arganta ni pule lenter ki kot jangi hendrengan ong pm ka tu ka jingle pi ka long ka babakla pide ban bu da ka fix time kot ka time management ngan ip ya ka we ka technique ka ba ki nong pule kot ki penor kamba ka ba ki kot podo moto kani ka technique long ka we ni ka technique ka ba yara ba ya ki khana school ban pule kot kani ka technique ka long kumni hakapor babi pule ya kot pi shibo menta pila bu menta ka singan pule kot arganta hapoh jong kata arganta bu no san pho minute pun pule kot bar shi pho minute ba pin revise ki bila sung tho ta nanta next step pilek no aga arposan minute ka banangkong pi pule shwai kot pi ka pule sak pila pit arposan minute hadin arposan minute bu daga alam tik arposan minute pila bu daga phone je pi ba pi bu mene khamse jangai bu daga phone jupi daga timer arposa menit tik bat bu eka khamsi jangai nabi bat hadin baladap arposa menit no kot jupi tu no wan ong nganang musobang pule no tu hi mas ndap tu mi no na kata JAKA ka bapi pule res pen aram ya gamet jupi bat mi no pila ban di pila ban le pinche bar kum ta ter kata ka jing res jupi ru kam de ban long ka baslam tik shipho menit pule kot arposa menit res shipho menit hadin anta sedang biang ya ka jing pule jing pi arposan menit anta arposan menit hadin arposan menit pi bo biang ya ka alam jing pi nangta hadin ka arposan menit bo biang ya ka alam jing pi hadin bala riu ka alam ras biang kumta ka jing pule jing pi ka long arposan menit pi pule shipho menit pi res pule biang arposan menit pi res biang shipho menit kumta ka long shipho arposan san pho shipho ka long arpho menit long nyo pho menit shikanta kumta kin pilap piteng ya kata ka jimpule jumpi kata bagi khot ka time management bar kalong ka bak ton kam yangi kum ki kana school bangin board ya kane nangta ka balai keep motivating long pi ki ba sot nat man pule ki kot jumpi ashwa ba pin pule ya ka kot jumpi bu shwa da ka we ka notebook da ka list ba mata ka singa pule ya kane nga pule ya kane bo da ka list bat ba pi pule ya kata ka list di bantik kane nga lala mata ka singi bo da ka list nta but ada ka topik ka ba pipule ka long kham ka lan pila ban divide ya ka to ka got ka ba pipule dan ni ya ka topik ka ba pipule haki ar dan ni ki lahi klik banta
haka first arpusan menit pule shwa ye ketu benta ka balong kham jam okay hadin ba phila song tho ba kata ka concentration jong phi phila sot nat ban pule kot jong phi nangta haka next part ka ba arpat pule ya ta ka kham e nangta hak balai pat pule ta ka kham jam bat hak balai hak ba khaddo phila ban revise kumta phila ban organize ya kar kom pule jong phi nangta ka benta ka basaw focus hakapor ka bangi pule ki kot jongi pidi ban focus hakato arpusan menit ka ba phi pule ka kot jong phim de ban focus to shene tik pidi ban focus but hakipor ba phi pule ki kot jong what the technique and the method ki balong pensuk ki balong kum ki game ban pensuk ki ban pule ki kot phila ban board ka game system ban enjoy ya ka jing pule jong nangta hakapor ba phi pule ki kot note hagani ka benta keep motivating hagapor ba phi pule ki kot jong la fi sngo ba phila sngo thai fi sngo wai fi pai ka por jong phila pule ka ta minute bumta phila pule ar pho minute te phila perkhat ka por o rangsa sa 3 minute kumta phin yo byang nge ta ka min se man pule byang sa 3 minute mat hadin anta phin shong thai but kumbang ong phi mene bo da ka list jakitu kini ki bangal pule kini ki bang pule last bat ka bak haddo e ka de ka highlights and summary barpor hakapor ba phi pule ki kot champi phidi ban bo ye ka highlights but ye ka summary phila ban thet da ka kot sada ka ba tak dor na yeu nangta hakapor ba phi pule ki kot champi highlights che ki point ki ba kongsan but hakapor ba phi pule ki kot champi kan ma we ki point si ki point kana pule man tagasni but la shay man step la phi pule ki kot champi phim dar kam shu pule through ya kini kot ka ba phila pule pishu shule through shule lengba ya kini ki highlights ya kini summary ka ba phila tho man tagasni but da ka bale kumni shisha ka jung pule jung phi kan long effective and productive nangai scam kani ke video junga kalong ke video ka balang kot henry ka la ban wan ra shibon ka jingkala ha ka jing im jong phi lada phi long ki khana school henry lada phi long ki mi long pa aya ka jing ka ya ki khon ni phi ban le ya kani ban boot ya kani ki sandali ki tips and tricks ke bangala ka ya phi man ta kasni bat ta ka bale kumne shisha ka jing im jungi kan long ka jing im ka bakala ngin second do phi ha ka bi par ki video tar hadu ka ta por bye bye stay safe